Kador Barliur Balai Singi Kenti Jong Kakasi Hill Autonomous District Council Enta ka arpun riu terik jeleu arjar arpusan kalapoi syak bakutno hakaba lamen jurru ia kamang tengka bapura jong snem arjar arpusan ber arpun riu. Ka executive committee ka council haka arpsau terik jeleu arjar arpusan lengbau ba seibor lang warba IM badai page ketnat platengka hakas ngi besdang kador barliur kalawanra ia kamang tengka kabapura naga bentau arjar arpusan arjar penriu hakaba kamang penmi pisa katam ya kamang penlut pisa da sanlak arpsau hajar nrus pa sau pho tengka bat yakane kamang tengka lamenjur hakano phaisngi arpun riu terik ujeleu arhajar arpusan kabadai kasngi bekut jong kadorbar ki MDC kaliang persya hadin balawai kadorbar hakane kasngi kila penpau ba kimhun satya ya keruko menjur ya kamang tengka kaba kim syam layolat ban yashim benta yatai yaka haswa ban menjur Ki kalong ke balong kabamla ban pedang bat kabam 4 juta ru la kalong hayeng dorba de council ne hayeng dorba thawan bam ailat ye ki member bakin yashim benta po ka general discussion ya ka budget haba ong general discussion kamu ngilak ban discuss anything ya kanunu ka benta ka ba ya dei bat ka budget kamtam ya ka budget speech ka jong UEM in charge of finance uba table ya kanika speech nalengo ba Sherman udah bu last date ya kata ka jing ai kerteng ban ai kerteng ban summit ya ki court motion kadon ke time limit nama ni sutu bagi department ki hapan pengkre ki jubam nilai habe dei ba ka general discussion hi ka dei ka jing pensai ka jong u EM in charge the finance bo dei ban pensai po house ya ki mat ki bara ki member ka rule 115 kala akren syai ba the member of the district council has a liberty kamut kalong light loy ya wei pu dekat la kalong nakaliang sensar ne nakaliang persya ru bau ni syam bentan rega basusi kalong ba u chairman matalasi syam la ila ya kani ba la airu ya ka ruling ke jong u bo syam ila tadat rengi i ya ka praktis ki por ki beladap bawat la dam ai kerteng ru ki member la dadang don kapor kila bania syam bentan nama kajing temu bani simbenta ka budget sekarang kam damut bani wa dawa dong kamut ban persya reka jing temu kolong namar ka budget speech kamut ka reflect ya ka polisi jong ka isi haga government ka reflect ya ka polisi jong ka government kamut haba ngikran ya ka polisi kamut ka kadeka kamram jongi namar ka ni ka polisi ka ki present kalong nakabenta hulia ki kam ki bakani ka isi kan le nakabenta ka council hi baro kowe na menta ka jingbit jingbiang jong ka council ba kum juru yo pai ba den rai menta ka si la hang spak ini kram ai la bangin kren bat u chairman la ai be ka ruling bala de panpana ha tugas ni sedang bangin sampai di kerteng tengah dia kalong ka ka 4 juta bat ngimla ban pedang ya kani bat na kermen ba kanum jasu ha kipor ki banangwan ku mangalaong na do mende ya house la paniai dake adi rules daki rules ki badon hapo ka house menele PUE ka way ka ba hapo bangadon hapo house hadin baki member ki ba ya simbenta ka to discussion wat ya ka jubab rumut nomai lamut bani adej saka court motion wat haka order paper ka khamdan ban mention ba unjian unjuba UEM insa hajing sya haman ka discussion kamut UEM insa de ban ai ka reply ka jomo ni ong the reply of EM in charge on the discussion of the budget. Rimene wat haka order paper komdan. Teka tu hi ka pen i ya ka jing teko. Mo ya ka jing teko ya ka company ya ka jing darba. Tengah kermen ba haki station ki banwan kanum jasu kumni ban pen du ya ka hok chungi kum ki member jong ka house bangin shimata haka budget discussion. Hadu mahadi ka klipmat baki pas ka badat ni kamyo ya ka jubab ka pasai klamla hi ban jubab ru
kelam dan gajing syai ka ba syai kedar kum ka sengi rei ka ka bang lengo kalong ba kilit haying dorbar kim lajang ki pen syai pen ban haba ki pen kesan pen ban haba mo kumboong no rem dorbar pen kesan haba hajing sya kanu gajing pen kesan kanu gajing pen syai ka de man long hing dorbar gajing ya tai ka jungi ka de haying dorbar kam de surok kam de kamera rei gajing pen gajing kwat jing syai ka jungi gajing ya tai ka jungi ka long bet hapo ing dorbar mangi ikut ikarul ka appendix 4 hapor ba ki snai ka budget book kala don ha ka di rules ki contents ki subhead ki badai ban ngat ha ka budget book kat kum ka appendix 4 henry ya ka di ka appendix 4 kam shem follow ba kam lai ban jubab ka ba kham pen paubi kalong ba ha ka grand number 1 joga di ka penmi ya ka supplementary expenditure 2425 hana bakade ya ki nong tre ki bathung taka SD jong 2425 ka badang don high court henry ka balong mo apat ha ka legislative ka badon kita ki nong tre ki ba thung hi daga SD ka bomdan court pa ya ka taru ai supplementary expenditure te katahi kala contradict te sakawai kung mga Crown House man kalong ba ha ka tu ka head jong ka supplementary expenditure ka baki ong ka 2425 kam ngat tang jong ka grand number 1 kagat ka grand number 3 kagat ka grand number 9 kagat ka grand number 6 tenre kikham kila klop lang haju te ka balungo kalong kumno gin peniat kam ini haba tang ya ka budget lani tang ki grand ru la ya pen kulmar te kata di kastan ka jungi ngi ya kan di ka budget ka pemerintah ngim hun ngim sultanat wat lada ki pen kesan sabar ki ong bagade ka surplus budget ringgit yang hin sayui nga kermen baka taka surplus budget ka jungki kan ne adu bukut tang itai mga tanong